Congress Legislative Party kalaya kenduk mentakasngi hadin kitu ki jingja haka kendrum kendram jong kesan perthai. Bat ngisngau ba mangi kum kita ki sangut ki sipai jong kaseng Congress ngidon kam ban ai khublei sasisin ya ki pajba ya ki katu katni jing ai mensim jong pi shangi iwei pi iwei ba pidon ka jing kermen nakabenta kaseng Congress. Kaseng Congress kedai kaseng kabamla ban syuyap tang bab kentiap seng katu katni ki members ki bama pi ki pajba pila penjob bat pila pensyong syuki nakane kapati kabayar kejongi mene kesengi ngila shim katu katni kita kirai nakaliang jong ka CLP jongi kabaning kong karai kalong ba nang ne syakmat ngin penklan ya kapati ngikwa benong ya kinong kersyan jong kaseng Congress ba hang ne pin sayo ya kata ka kabuk siat ban yo i ya kinong yalam ki batmai ki ban yai tei ya kani ka jela ka bait ke jongi na ka jinglong MLA jongi bat kata ka jing syakri pajba ka jongi nam ta ka jela bro ko wei ngilahap hagini kisngi ki bakhendet bangin penkut no ya kita ki blok Congress jongi ki badon hakiba kita ki khat artli ki constituency habaki nong yalam jong kaseng Congress ki lami jindet na ka party ka jongi ngitmu na ka benta ka jingba bat ngida kerpat ya ginong kersyan bakinom sngau pher ya kani ka kam ka bangile namar ban sya biang ya ki nong kersyan jong kita ki khat arngut ki MLA ki bangi UI ki badon tang khendet ngun bakin pensngau tho bakla biang yo pajba hi borok babalami maki lakut keseng Congress hakita ki khat artli ki constituency kalong ke babakla namar ngingi don bet kata ka jing syanya kata ka jing scam jong ka jinget ke jongi ba kinong kersyan jongi hakini ki khat artli ki constituency kin yai kersyan yengi ngin wan lam ki khmat ki bathmai ngin ai benta ye ki khon samla ngin ai benta lem ye ki kenthei lada ki dei kita ki badon ya kata ka jing job lupa na ki kam ki jam ki bakile bat na karukom penklan jong ki ya kita ki blok Congress ki jongi ki badai ki bodlom jong kaseng Congress kabaar ka jingrai ka jongi kalong ba ki don katu katni kita ki national organizations jong ka party ka jongi ki ba treikam ha ka jelam Meghalaya kum ka NSUI ka NSUI ka don la ka jong ka jing penyat nang the na Delhi bat habang iyo i balap i jindet ya kaseng da kini ki khat arngut ki MLA jongi ngisngau badon kam ban pen sange shwa ya ka jing pentri kam jong kita ki kenhon jong ke NSUI ha ka jela ka jongi bat ya kani ngiladep ai report na do ka ar pu nyau terik syathi shanong ba Delhi ka badai ka headquarters jong kita ki kenhon ngin hap shim shu ya kum kini kirai na kabenta kiwei pat ki party organizations kum ka Sevdal ka Mahila Congress ki ba lesi don na preng jongki ki ban board ne thmu ban penjot penjular ya kini ki seng keme ki ba penyat da ka seng Congress nanong ba Delhi jongi kabalai ka bangirai ka long ba halor ka tu ka jing ya jurip bat jing ai ka jurip ka jongi sha usong knor jong ka Legislative Assembly na ni ka yeng dorbar thau an jongi ha ka jella ngisngau ba
Hakajing bam ai ya ka jurip persya ya arngut ki MLA nakadar ngi ai shwa shipho nang tungin ai sa arngut kalong ba kadai kabut kejongi banginda pikir bha banginda puson bha bat banginda pule bha ya kita ki khana ne ki nia ki jongki banong ba ki klem kentiap seng bat ki klem e jendet ya ka kongres bat ngihi nginget baya ki ba e kumne jendet ya ka parti klem don ki nongrim bat klem don kata ka jing perkhat ya ka an ka basyarai ya ka ni ka jing kentiap seng jong ki MLA ngi ngau ba ha ka jing pet ka jong ngi yo i baya kini ki sipau ngot shwa bat ar ngot hadin ha ka sipau terik banginda ya let file biang ya kata ka petition ka jong ngi hakmat speaker jong ka assembly ka jong ngi on daybed ban mat long MLA namar ba kada don ka kendon ka an ka ba ayangi ya kata ka nongrim ban ong bakini ki khat ar kimi klem perkhat kimi klem nongrim bat kila eben ya ka seng kemi ka jongki ka bla pelong MLA yaki limba ka tiket ka bangi ay yaki ka waipat ka bangi layarai kum ka kenhon jong ka parti jongi ha legislative assembly kalong ban kren biang bat ban bo biang ya kita ki jingker pat jur gi jongi ya kani ka sarkar bakan pet kham kloy ban pen solve lane ban pen bed ya kata ka jingbom ai tulop ya ki nong tre SSA lada ki dei ki resource person sa ki blocks ki boper ne ki dei ki nong hikai ne ki dei ki no kita ki baka sarkar kala engage nakabenta ban penyat chakmat ya ka SSA dang shen ngi yo i biang hnin ba kinong tray municipal board ru menta kiladon hakata ka strike ka jongki namar kim shim yo ya ka tulop ka jongki mangi ki badon ha uput usam jong ka municipal board ngi syam jenjar shibon haba menem step ngi yo i bawat ki trok khat nyut ru ki klempoi syakidong ki shnong ki jongi ngis ngau si ban yo i ki JE jongi ki badai kita ki expert jong ka sarkar ban yarap yangi ban penya chakmat ya ki MLA scheme ru menta kiladon haka strike nalor ba kapisa kabalamang lembah ki MLA ban yarap ya upat ba ban keu ka emlang ka saklang kalapoi slam syangi kinong yalam mentapat ngiyo i basa ka strike pat kanang pensuki susu ya ka jing pentrekam ka jongi ya ki MLA schemes hakini ki kindet benai ki bangidang dep syaklat na ka jingban jong uklam kubit ngis ngau ba ka sarkar kadai ban pet kham kloy ye kini ki kam namar ba kini kinong hikai kinong tray SSA kini kinong tray municipal board kidai kita gibenta ki badon kambha ban pet ba kata ka jing penyat sarkar kanyat syakmat ira kerpat jur ya ka sarkar bakan shim ya kani ha ka bakmat tam ban pet baki nong tray jong ka sarkar kinum don kum kani ka jing sha it ben prabanai henriu benai klem ai tulop yaki bat hadin jong kani ka lockdown lada kini kinong tray sarkar ki yai don kani ka jing ki mensem ka jing klumar jing mut jing perkhat kanum long ka babha nakabenta ka jela ka jong ngihi borok away iba piti ila kedauru ya ka jing don kam bangin ya syong ban ya mir jing mut kam kloy ya kani ka kam bodar ngi ki MLA ngimtip ya ka ay ka baja hakita ki regional committees Daitang arngot na pedeng jongi kisan ki badai member hakita ki regional committees
kaway na kabenta ka West Khasi Hills, kaway namta ka Riboy District. Kini baro arngot om sya yaki bakin kren ya kani kakam namar kitu ki committees kin hap submit shwa ya ke report nrei ramba kini ki arngot ki MLA ki jongi ngilaya tai bha menne ban ped baya ka bodahi ladahap ban pendem shwa ya ke Christmas kani ke jingker ki kamdai ban ketapat ya upot usam ujongi uba ki MDCs jongi ha district council ru ki juyai kren ki la form ya ka border committee la jong na ka district council bat ka nongrim jong ki bayale ki bayadon ha kata committee ki ong bed ba don kam ban itho ya ki et ki hima ki sem ki daloy ki baladon benta ha kata ka jingya soilang nado por bayak khana ya kata ka jing let lang jong ki manshua long shua ki jongi sya kata ka ri India ban itho ya ki hok ki jongi bat ban ya da yangi ya ka kten ka jongi ya ka kom im ka jongmi ka dustur ka rukom ka jongi tingi nginget baka sarkar kanumle menti bat kumba ong iba piti saukme lada don kam ban don kata ka dorbar thau an ka bakerpang ban ya kren ya kene ka kam border kan ya rap shibon yangi ki MLA ki basyong hapo ka dorbar thau an ya ka ei ka ba kini ki regional committees ki ya kren ya ka ei ka ba ka sarkar ka thmu banle namar banle lenden na ki hinriu phau ya kene ka kam ka bodon kam kan poi sya ka jingma bat ka jingpen klumar ya ka imlang ka salang ka jongi kita ki deitang kendit kimat ki bangi kren bat ngilaya rai ru bangin ya kendo i speaker hadin kene ka press conference namar boro sangut ha ka sngi bangi lek file ka petition ngi klem la ban yadon rekat na ki daw ki bam la lan rei mentang ngin lek bat ngin ya kendo i speaker bangin ya shong bangin ya khana bangin ya kren lang kum ka kenhon jong ka CLP ya kani ka kam disqualification. Siya jarngo.